Kanegre ka akashwani Shillong ka khubor man puleru Elma Arwar. Kimat bakongsan jong ka khubor mata ka step ka arpo pratari ujeleo. Pentep ka presiden jong ka Draupadi Murmu bag sarkar pereng kan simkhia ban pelong ya ka jing tokit ka babnya. Halor ka jing lai tu ki jing keli bat kan pensintom ting ru ya ki tu ki bedong kti ha kani ka kam. Pentep ka Draupadi Murmu presiden jong bag sarkar pereng kan sawara shu ki kampen roi ha ka than syatei lambingi lemba ka Act East Policy play menteri rang ba ka jela meglia ukon rat ke sangma ya ka Chief Minister's Research Grant bat job ke India ya ke England bat ka South Africa ya ka Afghanistan ha ki semi-final jong ka ICC T20 World Cup arajar arsaw ka khubor ka babnya ka presiden jongari ka Draupadi Murmu hini kesngi kala penti kana ba ka sarkar pedeng kan simkhia ban pelong ya ka jing tokit halor ka jing lai tu jong ki jing keli bat kan pensitomru ya ki tu ki bedong kti ha kani ka kam ka Draupadi Murmu haba ajingkran ha ka jing shong dorbar jong baro atli ki yeng jong ka parliament hini kesngi kala ya tu ba ka sarkar kala tare sitom ban penking ya ki khon samla jong kari kani ka presiden jongari kala ya thu ba kani ka sarkar bathmai kan sawanra ya ka mangtingka ka bathmai ka ban ajing toy ya baro ki nong shong shnong jongkari ka khubor ka pentip ru ba ha ka por ba ajingkran ka presiden jongari ka parliament ka kaladon ru ka jingpenwit na ki katu kat ni ki khot jong ka liang persya ki bala pertasila halor ka jingja jong ka NET exam ka jingya snam hajala Manipur lemru ba ja kiwei de ki phang halor ki kampen roi jong ka jela ngalong biang halor ki kampen roi jong ki jela ka than syatei lamingi ka presiden jongari ka Draupadi Murmu kala ya thu pa sukar India kan sathaw ya bun kilat kilinti banwan ra shu ya ki kampen roi ha kani ka than lemba ka Act East Policy kani ka presiden jongari kala pentip ru ba ka sarkar India kala da bo ya ka semiconductor plan hajala Assam ka basyongdor hadu 8,000 crore tingkam haba pentip shu ya ki kampen roi ki ba ka sarkar pedeng kalawan ra haboro ki jela jong ka than chate lamingi ka Draupadi Murmu ka lapan pau ba ka yo i ba ka sarkar pedeng ka treating ban wan ra ya ka jing chong suk ha ka ni ka than lemru ba je ki we de ki jing ki ba ka ni ka than ka lai kendu ha ki ni ki post number dem ka ni ka presiden jongari ka lai thu ba ya ka face wise ban repeal ya ka Armed Forces Special Powers Act ni ka AFSPA ka ya shat ha ka ni ka than chate lamingi Menteri rang ba kajala meglia ukon rat ke sangma dan sian ulaya kendu ya Menteri sarkar pedeng beripet ya katnat aviation ukin jarapu Ram Mohan Naidu ban kentu yu ban pentrekam no ya ke Shillong Airport kabadon ha umroi ba pentrekam lang no ha kisni ubleiru Shusho une Menteri rang ba kajala meglia ula kenturu ya katnat aviation jongari bahkan sedang no ya kejingat kilingsun ha Shillong Airport ha ki archive Laban kedua ba ka Shillong Airport hadu menta kamsim na terekam hakisngi ublay. Laban kedua ru ba ka jiya kilingsun ba manla kasngi na ka Shillong Airport kibami na kani ka airport ha ka por minsngi henry kindan pat kilingsun kibayar ha ka por janme ha kani ka kat lingsun jong ka Shillong Airport. Ka University of Science and Technology Meghalaya ni ka USTM ka lapelong ya ka jingalang ka baasni ka balatip ka steering committee banyakren halor ka phang road map of healthcare role of USTM na kabenta ka PA Sangma International Medical College but kaba on submission haba ajingkran ha kani ka steering committee u chairman barim jong ka UGC New Delhi u Professor Ved Prakash ula pentip ya ka jingdon kam bandon kum kini ki jachlem khlang bala ban penkiu shu ya ka imlang ka salang shu u Professor Ved Prakash ula ongru ba kari ka don kam ya kinong yelam ki bala wanra ya ki jingkala ha ka imlang ka salang bat ban wanra ru ya bon kirukom khlang bala ban ajing syakri shu sya ka imlang ka salang na kaliang upat masyri u Dr. Sabeswar Saharia ulong baka jing pemi ka USTM saya ka way ka Medical College kanong ka jingker khu ka bakraw ya ka jela bat ulayat huru kani ka siam thamai ka donru ya ka Super Specialty Hospital bat ka brain drain ka banlong ka jimentoy ya baro ki brio jong ka than syate lamingi kani ka de ka Akashwani Shillong ka balam sipi ya ka hubor ka sarkar jela meghalaya hingga kesni kala play ya ka Chief Minister's Research Grant ban dokumen ya ka lariti ka tradition bat ka art form jong gani ka jela
Kabinta ba kani ka Chief Minister's Research Grant ka phai khmat bha kadai halor ka Arts and Culture ki Heritage Studies ki Indigenous Communities Land Language bat ki Evaluation Studies. Umentri Rama ka jilla ukonat ke sangma hadin bol replay ya kani ka Research Grant ka bahap hapo ka jimpet jong katnat Arts and Culture ulay aware ya ki riu shampang ban apply ya kani ka Research Grant bat ulay thodu bala thaw ya committee bakan pet bat bishar bnya ya ki application jong gitu ki beliau ki ba apply ya kani ka grant. Nagaliang umentri katnat Arts and Culture jong sarkar jilla uba pol lingdo ula penpau ya ka jingdon kam ban penslori ki beliau jong ka jilla ba ki mi syakmat ban le ya ka research work ki bayadai bat ka art ka culture bat ka tradition jong ka jilla. Ka Meghalaya State Commission for Women kala penramjur ya ka jingsho jingdat ya ka wei ka langkme ha ka shnong tek sagre ka badan ha West Garwel Sasik bat kane ka commission kala pentep ru ba kala mudui sya ka yeng bisar lemba ka sumutu halor kane ka jingjam ha ka jo ka por ka commission kalaya kendo ru ya ka vice chairperson jong ka Meghalaya State Commission for Women ne ka MSCW ban nang tadi kalaya kendo ru ya superintendent of police jong ka West Garwel District bandawa lo u bade ban pelong ya ka jintokit bamanya halor ka ni ka jingjam show ka commission kala pentep ru bakan saya kendo ru ya ka ni ka longkme banwat ya ka jingtip ki babanya halor ka ni ka jingja ban aji ya ru ya ka ni ka longkme. Ka Telecom Regulatory Authority of India Regional Office Kolkata hiling kesni kala penong ya ka Consumer Outreach Program ha Long Talang College ha ka sinong Long Talang ka badan ha West Giant Hills District banyak ren bekipat ba kani kathan halor ki senjam balasim da ka Telecom Regulatory Authority of India ban ajiyada yaki lemba ka consumer interest ka kong ji sabong ka badai ka CCA Northeast 1 jong katnat Telecom haba ajin kren ha kani kasni kum ka kongsan kalayat ho ya baro ki jinong kam lembat ki lajing yana ba ki blu ki ban shim khamtam e ha ki jaka long kendong bat kala bat haru ya ki khna school bat ki samla puli ba ki dei ban pintip be shaki la ra ki don ka jing thot ha ka network ka jong ki khlang ba ki la ban pet ya ka jing e ka jong ki nagaliang principal ka long biang nagaliang principal ka Long Talang College u Dr. Ryan Reed Khorkongol ulapan pau ya ka jinong kam bandan ya ka network ka babha ha ki jaka badan ka college bat ulah pen kenturu ya ki service provider bakin penbahasyu ya ki network ki jongki nang ni shakaman ha ni ka singla penlong ru ya ka presentation halor ka cyber crime but cyber security bat ya ka presentation la ai da udi pande ubadai USDPO jong ka Amlarem Meghalaya Police ha ka khubon ilaka jong ka semi-final jong ka ICC Men T20 cricket ka South Africa kala job ya ka Afghanistan bat ka India kala job ya ka England ha ka semi-final ka Baningkong ka South Africa kala job ya ka Afghanistan da khandai weekend ka Afghanistan ka bala job ya ka jingkenting pisa kala jet bantiet ningkong bat kala tiet tang san hulreuran bat hap lut boro ki wicket tang hapo ka khatway point san over bat ka South Africa ka batiet hadin kala la men poi sya ka thong da ka batiet reuporan bat hap tang si wicket tang hapo ka pra point san over ya ka khusna man of the match la yo da Marco Johnson ubala khora do lai wicket bat ai tang khat reuran na ki lai over ki baula kawang ha ka jingila ka semi-final ka baar ka India kala job ya ka England dan Rupupraron ka India ka bala syakti ningkong hadin ba ka South Africa kala job ya ka jingkenting pisa kala tiet sispa nyopuiran bat hap no nyotili ki wicket hapo ka arpo over ubati bon na ka India uday Rohit Sharma ubalati sang nyoran bat Usurya Kumar Yadav ubalati sang nyoran habawan be ya ka thong ka England ka ala banti tang sispa alairon bat hap no borok ki wicket ha ki khan re pensau over ki ba khorbon wicket na ki India ki long Aksar Patel ubala khor lai wicket Kuldeep Yadav ubala khor lai wicket bat Jasprit Bumrah ubala khor ar wicket ya ka khusna man of the match la yo da Aksar Patel ka jila ka final happening ka India Persia ya ka South Africa ka long la sai ka singi satjan ha Barbados Syaban pengkut ya khubah sesin kimat bakongsan pentep ke Presiden Jonggari ke Draupadi Murmu ba ke sokar pedeng kan sim khiam ban penlong ya ke jingtok ke babnya halor ke jinglai tu ke jingkeli bat kan pencitom ting e ru ya kitu ke bodong keti hakani ka kam pentep ke Draupadi Murmu Presiden Jonggari ba ke sokar pedeng kan sawara shu ya ki kam penroi ha ka than chete lamingi lemba ka act his policy play menteri rang ba ke jela Meghalaya ukonat ke sangma ya ke Chief Minister's Research Grant bat job ke India
Ya ka England bat ka South Africa ya ka Afghanistan haki semifinal jong ka ICC T20 World Cup arajar arpsaw. Kato ka khubor kalakot ka bawan siya pingin na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sa hindiat po min sa so bat ka Dalin Station nakabenta ka khubor haktin Hindi bat but pat ka khubor hakaktin pareng. Kani ka ka Akashwani Shillong.